Kapor kumban ribeje jong ke Eastern Time ha ka arpo witrik banai jun house nem araja rapsan kumba lai pe hajar pau ne kumba khat lai point riu not kg ka bahap na jrong bat ka long ka steel bat ba e ba bat thei pum ka bahap ha ka ri Iran ha ka por men kumba news pa mph exactly kumba supply second GPU san penyau massive penetrate ban rung shadu kijaka babok nuklear jong kar Iran kumba ars pa fit kacing klan la ne ka range enforce kumba ten English ban pampaje ki simen bat ki mau ki basna thamai hakar Iran kum ka wei ka jaka babok nuklear jong ka fardo kalong ka jaka ka ba e ban pampaj la ne penpra na markeles na kerpang ba lada pe penhap da ki bom barit kilong thik kum ki bom kai la ne kum ki krakar bat kari American Kim Doni ka free hair kel how exactly une ubom ukut hangne une ubom long ba bes hakitiar jong ki sipai na barok ki operation na do ki snem ar paus nem menshwa shwa kan ribaje ki sipai rengkeu haka white man air force ki base works done pat sedang bat pengkoj ya kan keling sun kata ka long bitu na barok ki khat khandai operation jong ubitu wei pa wei ubom uram dor kumba R.wei billion kata ka long ka billion utaw day ubi haka cukur kom uram arsha ya ka ksiar kisi pai ki day ban checklist haswa bakin hair khat saw GPU san penyau udai ban pungkoj khanang ban yo ya ka target ka babiang bat hadin bala pentikna ya ka umpnyang ka rong kumba khat prahajar pau na ka banta ka UGPH bat UAPQ 181 radar ban long ki babiang kapor kumba saw baje lai pawai minute hakas ngi sajan haka ar pawai trik banai jon house nem arajar apsan wei pawai bom la theb haka rule down kumba khat ar hajar saw spa fit run away kane keling sun ka don south liki jaka pendon kam boarding electric lane ki GEF 118 engines kapan me kumba khanyo hajar lai spa pau trust wei pawai ladang inu jor pat ki wei ki jet kene kala ban kit hadu lai penriu sanspa LB ki pilot ki dei ban penbiang ha ka por ban hair bar ha ka por ban hair wat ka event friendly satellite kamla ban yo i bahaya kene keling sun ambaro kine ki bitu ki late na mingi jong kar Iran bat ki we ki krop jong ka bitu ki late na ka sep ngi jong ka duriau jong ka kar Iran kane ge digi jing start ka Russian bat ka China satellite ki track ya kine keling sun bat ka report jong ki kayat sha kuam kine kiling sun kila ban snai ka jing kilomar da jing stad haka joko por ki rail strike package ka long ka serngeu sha ka mingi jong ka Atlantic ka bitu ka laban hair kumba 3000 na kilometer ka klem tab ya umpniang ka ne ka mod ka tab umpniang tan sin ka jing ngai na ka Missouri sha ka Iran kumba 1000 sanspa mile kata ka long kumba khat 1000 arspa mile ka jing ken kam klem trikam lada amdon ka tangkar bat ki doni ka jaka tap umpniang hapdeng kumba Giro South Spa Atlantic Ocean kini ki aircraft ki hair kumba news pa so power per kilometer per hour kilong ki ternia ka KAC 135 ki ban page ya ka position 30 feet shadin bat 15 feet but zero lateral division lada ki pilot ki bakala kini ki bom ki pen pai kala shakari na kata kadau ki pilot ki dei ban husiar khanang ban light na ka jing men saw